Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Seng Henyo Trap Integrated Territorial Organization Hito. Kom ka jing Angnud ban Pynneh Pynsah ya kiwa. Bat ki jing tau ki ba ki ba don haka. Badru ban kiarna ka jing dusman ban penyap pathar ye ki Dohkha. Haka khan ria tarik ubnai naitung Hajar arpuai. Kalalet ban the Kumba Hajar Tylli ki Symbai Dohkha. Haka wa Umdambli. Kabadon haka shnong sait sning Umdambli. Hagani kasngi dalam kemat da uba Brandon Shang Peliang ubadai Vice President jong ke Hito Riboy District. Harengkat bat kidikot jong ke Seng. Haga jingi don lang uba ti karjarin rang ba snong. Lembat ka jingi tray lang bat katanat fisheries. Kabala shimru ya katay ka senjam. Ban the Dohkha hagatay ka wa. Kum shibenta ban ay ka jingi kay shikipat ba. Halor ka jing don kam ban Pynneh Pynsah ya ki Dohkha ha kiwa. Nagaliang jong uba Brandon Shang Peliang uloong. Bakum ka Seng ka kwa balengba katay ka senjam. Baka Seng ka lashim kan longru kum ka jinghikay shikipat ba nong shong shnong bakiday ban nang. Kumno ban sumar ya kiwa. Bad ya kijay Dohkha kenang bakin omdo jay. Bad ban long ki ba pet ngoru hala ki jong ki shnong. Ban mana ya ki no gino ki breo ki ba dusman. Bad penyap pathar ya ki Dohkha hakiwa. Hagani kasngi na kaliang jong ba ti kharja arin rang ba shnong ulaay ka jingay kublay bakerpang ya ka Seng Hito kabala shim ya ka senjam ban the Dohkha hakatay ka wa bad ulakularu bakum ka shnong kinsa shimkhia ban sumar bad ban mana ya ki paj ba bakimday ban penyap dusman ya ki Dohkha henray ban Pynneh Pynsah ya ki. Nagaliang ki officer jong katanat fisheries bakentup ya uba pi tariang bad uba ji krem harengkat ka jingidon lang ki dikot jong ka Hito kila penlong ru ya ka jingay jing hikai shikipat ba bakumno ban sumar ya ka may mariang bad ki Dohkha ha kiwa. Hito Henyo Trap Integrated Territorial Organization mentasung ya penlongan ni program ini ba ya ke Dohkha ne pa wa Umdambli ha sait sning. Te nakaliang jong iro ikwa ka jing slok tilang nang kasnong bangin rai penpar ya ka may mariang kawa kaum bar khat then nakaliang ka fisheries ngilai khati dan option of fisheries one ban ai awareness net ya ka sunong komno ban riban sumar kidok ka beningkong ngapan pa hi ke sungu ya blay nang bong kaw ya ka badon rekat ini ya ka ban rakat ban pelong ya ka program ka job ha ka ni ka singgo mentang kabaningkong ngapan pa ko din sungu ya ka track fisheries rengkat ru bat ka Seng HITO ka bala ibet bat bakala singkhia na kabanta banwan ban pelaj ya kini ki Dohkha ki belong Hajar Tylli ala pelaj hang ni hawa menta kembali la ya sakilang baro kena kaliang jong kasnong ni kon pa hi ke sungu ba ke kublay ya kan ni Seng ba kunjur ya ka track fisheries bakala jit ya ka ni tawa kabadan hapo snong tuni kena kaliang jong kasnong ni ho bun sin ni nakaliang juga senong menuju le ban te lakam ya kini ki musliu habade ban penyap dusman ya ki doim ki neki doum ki basong ha umma te nakaliang juga senong ka hadu mentar kadang yaile kata pentrikam ni kata senang ba kane ki kawa namar kawa ka bakhamdan kidok lane khamdan kidok im kidok kha kalong kawa ka bayap ni hapo snong ku ahi bakawa kemudian hapo snong kanlong kawa ka ba im nang ka jingdon kini ki Dohkha ki do kidok nat ki bani sanat ya ka